Khublei ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga ka long Junika Lyngdoh. Bad nga dei iwei na ki puron jong kane ka film Lynti. Te na kane ka theme jong kane ka film Lynti, ngi mut ban release noh ïa kawei ka music video kaba kyrteng ka Jingïeit Bajanai. Ha ka channel jong ka, kaba la ai kyrteng ka SS Brothers Film Production. Te ïa kane ka music video ngi mut ban release ha ka 18 tarik jong une u bnai, ha ka por 8 baje janmiet. Khublei ïa phi baroh. Ka kyrteng jong nga ka dei Bah Sylvester Nongkynrih. Nga dei uwei u pynshop uba ap sha kata ka film. Na ka liang jong ngi hi ka team baroh kawei, ngi kwah ban pan ka jingkyrshan na phi ki paidbah kiba ïeit ka film Khasi, kiba ïeit ka jingrwai Khasi. Phin kyrshan lem ïa ngi. Phin ïa like, phin ïa share, phin ïa subscribe ïa ka channel jong ngi bad khamtam eh ïa ka jingrwai kaba ngi sa pynlait, ngi sa release mo ïa ka music video ha ka 18 tarik ha ka por 6 baje janmiet. Khublei shibun. Khublei shibun.